Ba tin wel khar si em ka ge chit si lakan tai ban priang ya ka jingdawa ki MDC ban pin kiyo ya ka ba pisa ka ba life usau kluting ka bayo na ka sorgar pedeng ya ka scheme special plan assistant. Ha bakren bar kilat patai khubor usi em ulong ba ya ka rai ban ai mar san phaulak tengka we MDC kadai ka rai da ka executive committee. Ulong ru bok song ya ka ne ka suki om ban ka mai spa handai na ka banta ka bit ka biang ka konsel bat ki pai ba. Ulong ru ba lada usa penhiar suki na ka ya kamru kuslai namar uklam le ya ka babakla. Di haga bede bakatu ka skim haga jing sisha kadai ka skim ka ba lamang na kamta jong kani ka isi jo na kamta kani ka desi council jungi ki mang kanu san po ar grur tingirang san po ar grur point something tingirang yo am tadang kuma life ho sawi ai ne life ho sawi point something de haga bede bakatu ka skim tena kali ang ka jungi ngili asyong ka isi last isi meeting ya syong ka san tarik de hadin bengil asyong ding isi meeting tena kali ang ka junga le na du man shua bangan sim kum si amru ngong bangan nam sim ya kanu karai marway kanu karai ka bangi sim khamtam la dei ka financial things gini lete kade ban long collectively baldeng ya trekam ru ngi kwa ban trekam as a team gen de na ka daw ngila hot ya tu ka isi meeting ka tu sngi bad ngili rai lang hi da ka ju ka sur da ka isi hi ba ya tu ka pisa ka badon menta ka ngila yo menta ngila perkhat ban yamang kumba san pholak we MDC baro ke MDC bar pandai ngut MDC te ya ka batam nang tu te on persyang ban bu yaki council asset te hak tu ka sngi biaro meeting ngasngau ba ya priang te baro hoi ya priang baro hoi te rei long ta ka ngasu ngau kendit pat bahadin kum tu kami saka khubor kum tu baule don bor si em ba mo ba khalimda la ban nganong gumnu ban ai khambun ne ban le da gumnu ngam sung thu shu ro hadu ba teng ala sneu de te kum we ne kinong kam sneu bala shu bam penlut je kata skim la shu le to met ala shu le don bor ngam we den rei kam de te ka property junga mo ka de ka property junga district council te ban ngakhlem sim hiru mangai ka rai marwe ngila sim collectively hi ka rai as a team de henry habadon kanu kijing bom syai lan kijing bom hun trade ban ya keren da ka basngut hu jing mut kan lan ni ka bakong san ya keren ka sngi kan ya bang isyong po jong ka isi meeting te hoj kidon ki perlok MDC ha ka sngi tu wan kendu ba mitchel yang hang wong ba nakaliang ka jongki tim ngam tim nakaliang ka jongki ki syong da ka PP meeting ka jongki tharai jongka NPP na tipi jongka PDA ngam tipro ki ong bangim sngohun ni kata dengan ong tol dengan sngohun ru ya kan ngal adun kam ban rapat sia ka isi ngong dengan sngohun kam khod isi dengan sia khod isi ha ka beri begane te ipriang hi kata te henry de beri next day pan ngi kami ikut khobor kum tu te ngasus ngusi kan mo ya ikam yeng kam semi ngidang hap ni pen be yeng kan mi no tu sabar pat te kapan im na ngi bilong after money dan rai na kaliang ke jonga te nga ban long after money te kad hadu gini gisngi hi ngam nganom priang hiru ya kata bang le don bor kan ka pisa ka tengka jong council dan rai collectively as a team min persyang ban ya penbe je ke bang ha ban dang ya penbe bis don kam ngai mat kadang dehi ka por ban ya penbe leng ba ka isi kan ki council asen ki barim ru gidon ki bangimut ban bu thamai ru gidon ngi jia kren borobor na ka por se ka por ba ngi hapo disi council ngi shu abe hi ramang ya ka pisa tang na state government leng ba gitu ki major ki minor ni minerals plus ban naga pa professional tax kita ki mediki main revenue generation income gi jungi dan rei kum bakalong menta ngila persyang ban phai khmat sa sikiwe ki bentaru sasikwe gi bentaru ngila ong ka tu ka sngi ka por bang yasyong ka isi meeting bala kumno ngi isngur hu syai bahagi por ki mentang kini ki tourism spot rom de kini ki way ki ba generate bahai ka revenue tengi i ba state jungi ka kiu bha te ka tourism tengi ong banang ni la kumno ngin persyang ban yamang pisalem na ka taban kentiu tourism itai bentak na mungkin bio revenue kan na council malumala kan kan sai om de bangin sia perkhat nang kita skim simet ki jong hi kan ngidon kamur ban perkhat nang tanya council kan for the long run
ngas sarong banyak tu ba tangga council jungi ke banyu saram sisi ru still ke bang laban jangkat hadu gini por mo kiwi council tengah sengaw ba nong trade ki bana ni sistem na tengki mi otolopte hendra ni still du mentang dang laban jang riong ki jan in persang ru ban le agumta mo ni sepen futan ya kapisa jung council di sana fikan long mo don't care ladang ala le ke bapa kala mentar ngam le ngaklem wan hangne ban sim ban wan siong suki hangne ban korop lane ban lutelut ya kapisa jong council. That is very wrong. Ngawan hangne ban tray collectively as a team ngamla bale marwai lano lanoro ai bakin keren kat bagi keren ladang kolap sementar kam lele uta de bate mo an keren gi shay ngat ngam lele ngam sung ya ira naga life war grur ki council aset afu fra grur hab hadu MDC scheme ai stamar khat arlang tega tam dan objection te menta pa de kan gile objection te kan ni paka ngi kwa ba ka jing kam jing hani kan transparency omdei bangin tri arsap arphom mo te ya gini ki jing tri ki batri ba pan singa ya hatu bila complete ku bakalong hadu mata dang buun ki bakhan complete te lagi bangi idon kam bagi haban bu ngabu biang hang itu ki jakaru paling supply kata ulasim inisiatif ki don ki benta ki bangi haban ya buddi no ban ya mo ki bangi dah haban pen baru ladang UI bagi dai sisa ke ban revenue ke council kumta ke kendai li kataru i bakan jar tiga bar ke jimbut jungi budang kita kapisar ni pat UI ta bangin pat ya sedang pat ya pentrai orang ya pentrai orang EU tu hoi ke